Mentah kesengi ke arpu praterik unailur arja arpulai keseng nyotrap National Youth Movement Mountain Road Circle hapo ke jengelam jong presiden uba cambor len sosyang kala lek kang bat pensange si sendan yikar kana odien kabadan hakasnong maudiang kabahap apo West Khasi Hills District. Hakani ke jinglet kenra kat kum ke jinglap hadu ban kang sendan ye ketika karkhana kedai nak daw bagi nong tre hapo ketika karkhana ki don tang ki bar jela sudah ki bom don kot don sla. Hakaju kapor ke HNYM ka lab bahal ketika karkhana ki khasi kim don ki batrai wat weiru batru baka NOC kedai jong khasi kat bau malik pat udi bar jela. Habakran sikilat pathai kubor uba cambor len ulaong kumno ha ki karkhana ki badan hapo ka jela la jong kim don nong tre uban deu khasi henrei bakin bu tang ki bar jela sudah. Nolor kata ulaong kadawan kang bat pensange swai kani ka karkhana ka deiru baka karkhana ka long bia nyamar utrai udeu bar jela. Kene ka snong ka de ka snong barit. Te ong menchua badngi ka snong ni lalu meeting da ka snong lapas da ka snong dere tanga urusodar snong marwei. Te lapas da ka snong te ong tu la yabik ni ong ba wan kong wan si mang ne snong jongi te ong ba ngai don kam ban bu gar khana ai lum ai te ni la ai te la yu wat jaka la ai tra jakaru te badngi snong ru ni la ai te la ai ka permission te hadin ong ba tre mano te nga trade ni trade khasi tang ba phiri obala para snong tang bu het mechanic u het mistri te tang we arnut ong malik ba chim ya ka permission joga snong tip ma hadu menta ka singiru kine chine da ki dikhar ngaru ngala skusi tang ba ngala sutenat sibun ba ban wan yarap da kine ki perlok ba ki seng ru artat kaseng HNYM Mountain Circle kala lap ya kani ka karkhana uding ba mata kasngi ngila yo sngau ba don ba ki tre ki barjela te nakaliang ka jongi ngila mi mata step bat ngila lap shisha ba mata kasngi yo i ba ki barjela hangne ki don hadu khandai ngot ngila kali ngila tuat jingmuru ki labor lesson nata ki trading lesson wat uweru umdon hagane kapor ba ngila khanra ya kan ni khana ka pamenta te nakaliang ke jongi kaseng ngila keliru mano utrai ya kan ni ka khana kila ya thuru ba habang keli ya kini ki dekhar ke badan hangne ki ang ba ude nak hati ndrei ha ka NOC pat kadon da we pat ugerteng de ukasi ba de na kanika tan kanika dong jong kanika snong te nakaliang ka jongi menta ka sngi ngila lek pensanga no mardor ya kanika karkhana ba duduk menta ka sngi ombit bakin peli lene bakin tre tat anda ngila yo banyak kren da kuempat namar abang ngile ukli ta isordaro na utrai jong kanika jakaru katkum ka agreement kile kut ba bansha tang arngot ki barjela bantre ndrei mata ka sengi laba hadu khandai ngot ki don hagane kajaka bakitre ndrei nakaliang jongi ngilo ong yaki ba bakin lek phaino sasnong menta ka sengi ba umbet shu bantre tum kaseng ngila pensange menta ka sengi ladang ngilap bagi pli nginsa le daka bateng ladang ngilap bagi lek kemta te nakaliang jongi dakawe kajingmut ngila poi hakan ni kajaka ba ngila lap ru menta ba amdon uwer khasi baterai hakan ni kapor kalong kaba pangnut yangi kaseng ladangi lap kum kini ki karkhana kidon hakan jaka khasi ndrei ukhasi jongi yo belawat tang uwer ndrei nakaliang jongi hakan ni kapor ba ngikerpat ba yo uni ba bu ya kan trek karkhana ro ba katkum ka agreement ke bangi layo ba hakan ngapor ba iliyathu batang arngut re ngakerpat ba lada wat kita arngut lada umle ya labor lesson trading lesson nginom sya dalile ro bagian tre hakan ka jaka